Kublai pi barok kani kadeka dudashan Meghalaya bangi pediang sobhai pi barok syakatup kubam ta kejanmin. Syaban pas ki kobar ke banyak ngin ya pecui kimat pekongsan. An ai jingkren Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ha ka G7 Outreach Summit ha Apulia Italy mentakasni. Poi ka lieng sun kabak kerpang jong ke India Air Force kabakit yaki medyap jong kinong India ha Cochin International Airport kabah Kerala. Shimkhya ka sarkar pedeng na kabenta ka jingbit jingbiang jong ki samla pulih ki beyakun yak examen NEET ong Menteri ka tanat pulih putih. Ka jingtung ya Vice Chancellor ka Captain Williamson Sangma State University kadang yat syakmat ong Menteri ka tanat pulih putih urakam Sangma. Bad penlong ka Ikfai University ya ka Convocation ka Basan Jongka. Ki khubor ki pabenya. Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi unya shim benta ha ka G7 Outreach Summit ha Apulia Italy mentakasngi. Modi ulapoi ha Apulia hinin kamit na ka benta ka jingle jingo ka ba arsngi ya ka Italy lingba ka jingkhot sngoba jong ka Menteri Rangbadu ka Georgia Meloni. Ka India kala syakot kumkari ka badon ka jingadei ka bajan nalor katay ka program Menteri Rangbadu ula khmi linti ban syong jingalang bat kinong yalam kiri ka perthai kani kalong kasin ka baningkong ya Modi ban net shabari nadu ba ula shimti kum Menteri Rangbadu ha kasin ka balai. Kaling sun kabakerpang jong ka Indian Air Force kabakit ya kisau pusan teli ki medyap jong kinong India ki baladu yala ka jingim ha ka jingja kemding ha Kuwait kalapoi ha Cochin International Airport kabah Kerala henne ka step ya kita kisau pusan teli ki medyap lala ban penpoi shalaki jong ki jaka katay ka jingkemding kalaja hapo ka jaka tre kinong bela ka manggaf kaba ha Kuwait ha ka balang. Nakaliang ka sarkar kalapha ya Menteri khana badai khmi ya ki kambari ukirti Vardhan Singh Kuwait hinin kasni nakabenta ban yakren penbet bat ka sarkar Kuwait ban khampen kloy nakabenta ban yo se ya kitei ki met yap jong ki brio bat kumjo kitu ki balangat ha ki jing bensau. Menteri Katanat Pulih Putih Udharmendra Pradhan jong ka sarkar pedeng ulah shimkhya nakabenta ki samla pulih ki bai shim benta ha ka examen NEET. Ula pentikna ha ki samla pulih baya baro ki jingdan kam anwanra ha ka rukam ka bakhuoj bat ka basuba khanang ba ki samla pulih kin amngat ha ki jing ha ka rinsan social media ka ba ula bu hene kasngi upradhan ula ong ba ka jing shisha ka bayadei bat ka examen NEET ka dailing ba ka ying bishar Supreme Court bat ba ka sarkar pedeng kanyale kat bala na ka benta ka jingbit jingbyang jong ki samla pulih ka balong kat kum ka jing betha da ka ying bishar Supreme Court kani ka jing penpau upradhan kala wan hadin ba ki samla pulih kila dawa ban pin shisha halor ka examen NEET. Menteri Katanat Pulih Putih urakam Sangma hene kasngi ula ong baka jingtung ya Vice Chancellor ka Captain Williamson Sangma State University kadang ya chakmat ka komiti jong Katanat Pulih Putih hene kasngi kala le jurep ya ka jaka hatura bala penlong ru ya ka jingalang ban ya mer jingmut bat kiwe ki kunhun haba penpau hakilat pathai khubor usangma ula ong baka jing ya mer jingmut kala long haki babun ki benta ki bedei bat ka Pulih Putih bat ru ban pen urlong ya ka ka skul ba bakan trai kamno kham kloy ula ong ru baka jing thumu kalong ban pen trai kamno kham kloy ya ka State Engineering College. When the Vice Chancellor will take over as a Vice Chancellor in the office, he will or she will form or will constitute on the board of management or the board of all the dues process will follow, and as the Vice Chancellor is appointed, the rest faculty members will be full-fledged, will be appointed at the end. But we are waiting for the due process to complete for the appointment of the Vice Chancellor. We are on the process, and we thought of visiting this campus last week, but it couldn't happen. We'll be
visit the campus next week, and we'll see around what needs to be done. And the process, the population process, because there's some environmental. So these things will follow. I can't say any timeline, but at the earliest possible, when the due process is completed, we will certainly will start. When the process is completed, we certainly, because now the Patakama Longzing we have already the class will commence. This is being commenced. The admission is going on in the Patakama and the Longzing colleges. Ka ICFA University hine kasni kala penlong ya ka Convocation arpusau ka ba shisin shisnem ban penkop buram ya ki hinru spa angut ki samla pule ha ka kerdan PG bat UG. Haba ai jingkran hakane kasngi u menteri rangba ka jilla u Konrad Sangma ula ong ba ka sarkar jilla kan ya le ban penlut kumba san hajar kalor ha ka kam jingok kai bat palat Khatsan spa kalor ha katanat information technology bat ula ong bakade ka kamram jong ki samla ban shim yakine ki lat bat man pen urlong ya ka jilla ka bakiu shaprang ha kane kasngi ki samla pule ki layo pdiang ya ki khusnam lembat ki sernat ha ka ba la ya don lang ki kime ki kpa lembat ki wei pat ki para samla sector alone, Meghalaya will be spending 5,000 crores. And we expect to create almost close to 50,000 jobs in the private sector through the investments that we make in the different tourism sector. How are you going to take advantage of that and be part of this entire economic plan that we have? We'll be investing almost more than 1,500 crores just in the IT sector. I'm talking about just the basic investment. I'm not talking about the larger investments which we expect. Ringkat ka Perthai hibarok kawai kanong ba Shillong kalaraki ya ka World Blood Donors Day ha conference hall jong ka MIIT Dangeti ha ka ba menteri katanat pule puthi ka Dr. Mazel Amprin Lingdo kala donlang kum ka Kongsan. Haba ai jingkran ha kane kasngi ka Dr. Amprin Lingdo kala penpau halor ka jingdon kam ya ka jingno senyang dakasna man la kapor ada kibriu khnang ba kan omduna ha ka jaka bu pelang ya kasnam daka baong balada kinong pang kidon kam ya kasnam ki bashipara jong kinong pang kila banwan shakhmat banno senyang ya kasnam ha kane kasngi shibun ki jaka pule ki kenhun seng baper bat ki riu shimet kila sha penkop buram bat la pelat ya ki artli ki kali bankit ya kasnam that till today I find this very big gap for critical patients at the time when they need blood donation. There is a taboo that continues to persist, and we must find what is the mantra that will open out and kill this taboo and make sure that the people of the state of Meghalaya are natural blood donors without hesitation. That as and when patients become critically ill and are requiring blood donation, the safest donor will be his or her own sibling or parent if they are still strong to donate. Ka Maternal and Child Health Hospital lani ka MCH Hajawai haringkat bat ka Meghalaya AIDS Control Society ha Shillong kila play ya ka Integrated Counseling Testing Center ha MCH Hospital ha Panaliar. Kani ka jing sedang kathmu ban penbiang ya ka jing syakri ka babiang na ka benta ki long keme ki beya khun persha ya uknyang HIV. Kani ka ICTC kan yarap ru ya ka MCH Hospital hajawai khamtam ban sumar ya ki long keme ba armet. Kani ka test kan sedang nadu ubenai baningkong jong ka jing armet tat hadu kapor kha. Ka ban yarap ban sumar ha kapor ka babiang ladalap badon uknyang HIV bat banyada na ka jing sapriang uknyang HIV sya ikelung. Kadai hospital ke bah sumar yang kita ke bah almet bah juru ke bah wan kapur dengan tak tahu ke jingkas ya kan ia baru kita ke bah almet kalau ia kalau mandatory ni kalau bagi day betan tes baru kaya ngatai ki long ki bah almet kita bagi haman tes ini ada dan bagi pang dan yang punya jepang imtip yasi aku tuar di almet lawannya di Jepang kita lawan no keluar pada
Kasno keluar badio ansuma keluar. Ka Bethany Hospital Outreach Nongpo kalaraki ya ka World Blood Donors Day hene kasngi hakate ka jaka sumar. Kapang pedeng jong kani ka program kalong celebrating 20 years of giving. Thank you blood donors. Ha ka ba lapan pau halor ka jingdon kam banno sinyang ya ka snam. Bat ka jing ai jing sumar ha ki arpos nem baladep. Ha kani ka program layo ka jing shimbenta da ki doktor, ki nurse, ki nong trai lembat ki nong pang. Na kalyang ka Jowai Civil Hospital Blood Center Panaliar kala penong ia kani ka program ka bekerpang ha conference hall jong kani ka center hine ka sngi. Bon lagi nyimtin English Hospital hampor gi naksha asmarpang kilau lada paisna nyimtin beri kesnam junu mereka ais ini te yang kumle baru kan itu baru kibala ai kesnam juki kibala let cha di hospital repair but kajile ibarat juki ke ai yang kajim ya kiwei kipapang bistom kibadam kajinja kalanot khamtam ya hidup isuk kiba mungkin kala kelenti penginyo kasna te lengba juping akrapat ya baru khwat kibadam bumi ban nang tray susu na ta ka met joki blang salang juni na benta kakot kakhia kapong santam ba juru ban dan tu kumensim ban ong ba yiran kam ya kata gajirap ibe Kawai ka jingja ka belajar hanya ka step ha ka por Shibaji ha ka surak ba NH6 Guwahati Shillong. Kawai ka kali ka badon ya number ML North Sun N North Iwe New South balanya da uba George Kharkongor na nongra Shillong ka balami na Shillong banech Guwahati lembat laingut ki beipat kala let bantinra ya ujing penyaklat lani u divider ya ki arteli ki surak jong ka surak ba NHAI. Kani ka jingja ka day na kadaw ka jingnya klem akor bat ka jing penherstat palat da unongnya. Ha ka tay ka jingja arngut ki laklat kat ba ya ki weipat ki bala mensaujur lapen kit sa civil hospital nongpo. Ya ka tay ka kali lara no syathanat na ka bentaban penlong ya ki jing tokit. Ka office jong ka district agricultural officer lani ka DAO Eastern West Khasi Hills district hine ka sngi kala penkut ya ka jingpen inam bat ka jing yakop halor ka agricultural and horticultural crops ha ka office jong ka DAO Mairang UMLA jong ka Mairang uba medba lingdo ulaya don benta ha kani ka program kum ukongsan haringkat bat kiwe kinong tre bat kinong rep jong kani ka thang kani ka jingpen inam kala sakhi ya ka jing benta jong kinong rep na kani ka thang ban pin I ya ki mar rep jong ki ka office jong ka district agricultural officer kala samru ya ka kusnam sya kinong job ka bakentup ya ka sernot bat ka song pisa. Kumshi benta jong ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ka Social Welfare Department Southwest Garo Hills Ampati hene kasngi kala penlong ya ka program ai jingtip hapo ka Nasha Mukh Bharat Abhiyan ha Multi Facility Center Ampati halor kapang the evidence is clear invest in prevention ha kani ka program la penlong ya shibun jat ki jingpen I ka bakentup ya ka jingyat ki jat ki samla puli ha Ampati ka yada banlat na ka jingpenon kam ya ki drugs bat ki kam khai bean kani ka jingyat kijat ka penshai ban pelat ya ka imlang salang na ka jingpenon kam ya ki drug bat ban yada bat ban pensapriang jingtep ha pedang ki samla mentang ini pet ya ka jinglong jingman ka sun penang hanong ba shilong kajing shit kalong R pulai point R degree Celsius bat kajing kriat kalong kat nyo point R degree Celsius kajing siam ka hau kalong kandai pulai na kashis pa men step bat kandai po R na kashis pa janmin kajing hap slap kalong pra point iwe millimeter bat kala bandon kajing hap slap bat kajing tit uperthat haki babun ki jaka Syaban pai sya kapakut jong ka kubor ni pet yang sai sin yakimat pokongsan An ai jingkran Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ha ka G7 Outreach Summit
ha Apulia Italy mentah kesini. Poi ka ling sun ka bakar pang jong ka Indian Air Force ka bakit yakimet yap jong kinong India ha Cochin International Airport ka baha Kerala. Shimkia ka sarkar pedeng na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki samla puli ki bayakun yak examen NEET ong umentri ka tanat puli putih. Ka jingtong ya Vice Chancellor ka Captain Williamson Sangma State University kadang ya chakmat ong umentri ka tanat puli putih urakam Sangma. Bat penlong ka ICFA University ya ka Convocation ka basan jongka. Ti parlok katung ila poi syaka bekut jong katup kubor jengi mata ke janmit hadu mengenai syambiang berpila syai kesengi kublai pi barok. Is later scheduled to meet German Chancellor Olaf Scholz, Italian Prime Minister Giorgia Meloni, and Japanese Prime Minister Fumio